Roy try perlu mengai even emergency sen pan gawan ba pedang subhai pisha kan di YouTube channel kajik pertama perlu juga subhama yang bangam shikala ban permi ya ki video nomor ba kita kijonga ki pala studio ban mentang ala yang baruan ban ngai Roy try perlu ada kalang ban nga bad ulayara buru yang akan di klipat perlu juga syawai kulit tin kajong tay dem kle hak jing luat au blek pa jing bam ling disuk age ga hane klembat ai ka buram ka jing ro shme ai khuble try kana de paro ki ek pamla le na kam ta ga jogi disuk age ga khamtam ya ga jing da ga jing smart ke ka jogi ngi ka jing palai ka jogi ngi na khti ka jong saitan ka jing palai ka jogi ngi na ki jingma mo bun jai ke ba ya lingba ha ga ding pathai disuk age ga hane klembat si pengawan bandem kedat kejong be try kedat beskop ha badaran kalang bangi babangi pule kaktian kejong be disubi ejnga soba ai gajing nang gajing start gajing sto gajing champang bangin la batsu thoi kaktian kejong be bangin bo eki ha donot kejong ni badan kam eki ha gajing long jimri baman lagasni ilong tries be ejnga kiti pre bopop badalot kuburuna berbun sen gi yai la nami disubi ejnga tu bikelati mami yangi dirap mami yangi tradulan bangin wat kamjan chami hakadi ka perthai nya sa tries be ejnga bon singi junthot ba bon singi ngop ha ki e jong ka perthai thamre tries be ejnga skhob ha bat scam yangi bayarap ni bangin wat kamjan chami tries be ejnga ginong pop sama pa lagi pop kilai kam jogi iban si me ma si poj in jogi megini bar ni pan mo dem jisu amen perlo be ejnga habangi pet ya ka mobile kedan ya ka dual sim ya ka dual camera ya ka dual storage ya ka dual speaker but habangi pet ka jing em ka jongi ubre ro hidon ya ka dual character kata ka de ka jing long ka ba ar li hangi po yeng ilong da kungwei but andai lami shabar ilong da kungwei hapo yeng imdan ka jing sok idan ta ka jing yama ya dia yashrat bagim dan kata ka jing kamen yesngobha henry andai lami shabar pan ye kamen yesngobha irap iwe iwe but kata ka jing yama ya dia kam dan barki but perlu be junga kade ka jing duna ka ba mangi ki priya gidan bangi ba ngikit ya kade kat shabar gile matthias kalong ba reer khat ba ar saw ka om dan uballa ban shakri armur ki kendran naba un isi ya uwe badun iet ya uwe nani un bat ya uwe badun landet ya uwe phimla bat shakri ya uble bat ya kaspa ki perlo be junga king ka jong play ka ong bangim la bat shakri ar ngot ki kendran himla ban boy ki gajat jungi ha art li ki lieng bat ngin ya tikum jor perlo be junga mangi ki briyo himla badan art li ki character hangi art li ki jinglong hapo ka jongi bakata ka jinglong jingi ondai ki rakando ya ki wei pat ki briyo ngilong da kung wei bat ondai kando ya ki wei pat ki briyo ngilong da kung wei bat bonsin perlo be junga habangi pet ya kani kawalam ya ka jipan ya khlat iwe ne iwe ba ka jinga shon iwe bonsin mangi ki briyo ngim chupar khat habangi kren bat bonsin habangi ya labru ondai ngi don hapo ka yeng mane ngilong da kung wei bat ondai kalami shabar pan ngilong ki briyo da kung wei bat bonsin perlo be junga mangi ki briyo nya ket nya ba ya ka tinga jinglong kat shaba ngile bat bonsin perlo be junga ha ka jing em ka jongi ki briyo bonsin gim le ya ka ka ba ngi ong matthias kalong ba san ka balai pinyo ka ong henry ka ktian jong phi to ai ba kan long ka ba oi ka ba na ba ka batam na kita kalong ka basnio ye perlong be junga ba ktin ka jong blay ka ong ba ka batam na kita kalong ka basnio namar kata perlo be junga ngiri ben kren tam ya ka badan kam yim de ben kren tam ya ki e ru bat perlo be junga ha ka jeng em jong ye ki brio bon sin ngi ju kren tam ya ki ki bangim de ban kren pat manga rukum jo perlo be junga ha ka jeng em ka jong ru bon sin nga ju kren tam ya ki bangam de ban kren tam andang la de kren ngan saken mau ba hatu ka bhai nga ban kren ta mangate perlo be janga bahaga jing ko jong phiru kajuan jia kumni ba onda pladep kren pizza perkhat kan ma ba ong am de ban ong kumta titong ine perkhat bha perlo be janga ba ki ki bangi kren titong ine perkhat bha perlo be janga ba tong in de ban ya badan artli ki jinglong hapo jangi imde ban ya mat kan de jinglong ar character to ai ba ki tin ke jongi ki bangi kren ki lo oi bat em ban ngim de ban kren tam ye ki
kibangim de man kren namar ba ka kren tam kadai ka kren snew batu ai perlu e janga ba clean ka jongi ka bangi kren kan long yat kan long bha batu ai perlu e janga ba kata ka jinglong ka jongi kan long kata ka jinglong ka ban shabar da kumwe ba chapo da kumwe hayeng da kumwe ba onai lai ka do ki perlu pat ba kiwi pat kibrio da kumwe ba kumpa ka clean ka jong ble ka long bangim la ban shakri art li ki kan rat tingim la ro perlu e janga ban dan art li ki jinglong hangi bangin long dual character ba ngim la ban bu ki jat ka jongi ha art li ki liang bangin ya perlu e janga ngej camp ba pilas ngom tho ba nang yai puli shishu ka clean ka jong ble ba pinla shishu ba ngom tho e ki ba ngi tep da ka bor ka jongi yimnom la ba so tho ka clean ka jong ble namba ka ta to ngi duai bha ba ngin pan bor no ble bon pa so tho yang i bot ai ngi ta jing nang ka jing start ba so tho ka clean ka jong u to ble ku khoi phi we pe perlu e janga ngin second do byang pat ha ka we ka video